Sisi ni kapor ngadap dari jisungu kemen bagi jisungu adu kata-kata putra udang ai ni galat ya ka bangin ang la ben pensengo yang ni kubor ya ka gospel ka jangu Jesus Christ. Pengaingu yu blay ni kapor ka bamentaru idan i kong pediang ba ini tu pat ya ka ka bau blay. Ulale aga ji im ka jong i. Blay jong i ubangi syakri udah blay batray. But jus sange. Tading ta mo kababel ka ong bau de ubam jiot tia ubam jusam tia baru batray. Tading tangi iya kijing tray kijong blay na kasengi kumno bau penim iki breu kumno bau pelat iki breu kumno bau le iki kamba na kabanta ki babon ki mensim. Padahing ta lada pisngap yang na kijing pla pinyo jing mentoy bat kumju ru pinyo mensim. Tapi dan kam iki kamba ublay jongi udai busisha umdai tang bangi syupuli umdai tang bangi syukren mari udai ublay boim perbadan hapadeng jongpi kumbala ai kerteng shwaban kai jisu lai kerteng u Emmanuel ublay lembat ngi padahing tangi aingo bau ublay umdai bejengai umdai badan shanoi ka bangi haban liwat bangi mla ban shem u ndai udai ublay bangi la ban shem padahing tangi sengap ini kijing pelajeng kong pediang langti hakan ke por ka mamtai ka ke bau try ulale ha gaji im gejong i ya roi try kabaning kong asmaban aingo i ublay bau lapan la ngaban wan hanga jaka ka kerteng jonga ka long pediang damon langti bat ngasyong ngasa cha nyomer bat kasnong try jonga ka dena nong na ranikor ngawan hakan jaka bangan play ya ke bau try ula thau thamai ka ji im ko jonga nambar ka ji im ko jonga ka baman shwa ka de ka ji im banga dei ruhi oi ngadai ka kan thei breu handrai ka ji im jonga kamlong sum ka kan thei mar ngala i ka jing long kan thei bat ngala long ka shenrang oi ngala shim no e ka banta jong haji ka ong banga de ka kan thei ngala shim no e ka banta jong ka shenrang ken bat nga so thu kan kum no utrai upan kala na mar ngadai ka breu ka bal angop haki jing di ki babun oi nga aingu utrai bangam pat shem langop hau jing ba bas niu ba de utrok sendrai ngala amat sibun ki jing di haji im jonga bat ngasongo yu ublay ya ke ba ule haji im ka jonga bo ulah pelat yang na kata ka jingdi na kita ki jinglong shenrang jonga mensra na bar ka jinglong ba mensra ka diga jinglong ka bala jot bat ngala ya ki kam ki ba auria bat ngala ya ru ya ki jingle ki ba bon jat hoi ngadei hi ken kata ka kristan henrei ka kam ka jonga kami hap satya bat ka khtien ka jonga ublay henrei ngasongo pa dia ublay ya ke ba ule haji im ka jonga ngasongo kenya ke ka ba ulale ngamla kram das kongo ba menta kumne kum bangalong ka de jing pha ka jong bangala banyang mie oi hajing shisha ngala de baniap henreng aingu bangasong ha gani ka jaka nabar ka de jing pha ka jong ublay bat ke bangawan man phla gani ka jaka kalong kumno utrai upan kalai ka jing im ka jonga bat hakano ka por upan kalai ka jing im ka jonga ka de house nam aja arpulai sau tarik jom bana agos ngakan mau ya ke ba utrai ule kamba ka ji im ko jonga bat ngasongu ru utrai ba ya ke ba ula le ruhi mar ngasuthu ka ji im ka bom don ji kermen shu he ru ka ji im ka bala sangsat ka ji im ka bala so sat hot ngala don ya uwe khon bat ngasuthu ukpar ukham shongra te ngasuthu kumnu ngamat ka ji kumnu try upan kalai ka ji im jonga ka dei leng ba ka dei leng ba la long no ukpa junu khulung u no yang aken ngasuthu ka dei ke dapet akmat brio li kum ba ka snio henrei utrai udon ka plan ka bahaban pen kalai ka ji im ka jonga bat haba ukpa junu khun u ya ukhun em kawan ken ka jing pen kalai ka ji im ka jonga bat ngasuthu kawan ka jing pen ikan du ken kumnu ublei ulong babha ngamat shisha bo utrai ulang babha upalat yanga hoi ngala arai ruhi ya ladi bangan susai no namar ba ka jing syami ka jing jinjar ka jing ngasyam ruhi ba haka jing kutlat haka jing armet yu khun bat amdon mano ba pet yanga bat nga aingu padi utrai upalat ken yanga bat hoi kala awan hi ka man sim bon ong ba ngan peniap no na ya ladi nganam tre shu na ban im na perthai namar se ngan lik bret ila unu khulung hoi kadon kapor bangala arai ru hi ban panhap ila ukun namar ba kakerta jonga karang dei barang red kampat dei ka bahe kata bat kala adon ka jing pendram henrenga aingu utrai bangam shamle ya kata maka ktin ku jong blai kam sha engi ban peniap nga aingu ba menta bangayo inu khun ulong ji ka khu shisai ka jing im ka jonga bat nga aingu shisai utrai ya ke ebo ulale ken
bat nga songo shisha ya ka jing bha ka jong u baya ke e bo ulale ha ka ji im ka jonga kumnu upan kelaru ngamla pas thu andre ka de nga taman shu ai ngu u na bagi jinglong pas dio baro kila dabja na ka ji im ka jonga bat kita kiba ngalong shinrang man sharu kila dabja lut menta bat ngam shemlong shinrang shu ha nganget ber ngakermen kindon kiba ithu yang ba ngi shat yalong parlok ba man sha kumnu ka jinglong ka jonga kalong Henry menta utrai ulapan kala yang kumni menta ngalong kumbang ngalong ba kaktin ka jong brei nakarum kam sha engi lan man kong tu ka dokot ka bakha prater ter sharum ka tu ka ong ba ki kan thei ki ino tai ka jinglong kan thei ka jong ki Henry kilalong ka jing ijli no akmat jong trai ken ngasu thu menta nga aingu yu trai ba ngayo na kaktin ka jong u ba kalong ka jing ijli ki kan thei bakin i no ka jinglong kan thei jong ki bakin shim ba ka jinglong shinrang Renga songo yu try kumnu upelat yang apat na kata ken. Oi ngala ngop shibun ba kijing di wat hakikiat ro ngala ngop ha ukenja ro ngala ngop wat hakibiri ro ngala ngop kata-kata ngadega kan thei briu ngop kata-kata oi hakikam kan thei ngam ngop yakikam ki kan thei kijing bam kum kini ki shikhar kirajai e yakitu ngam itnat henrei kajing ngop janga kade hikam shinrang bat kajing di biri janga ro kam deishu kabaya hap kumbaki shinrang ki shai di nga tharai mar ar poket shisni nga rang di kam dei ka basuk ya nga henreng aingu utrai kumnu upalat ya nga ngamla sngotu shiklip mat utrai upan kalai ka ji im ka janga nga da songo shisha ya utrai ji su ya ka e ka bu ulale ha ka ji im ka janga ken bat ngawan ka ga jakaru ba ngamla shu ban len bat ha kapor ba jong ka healing festival ba panlong tau snemru hutu tayo bala dap ngayo mat chibun ki kamba hakaji im kajanga kumnu ngap don kajing su hakani kamet bat kadon ruhi kajing telot shraban long haka nyo tarik jong snu blai kadon kajing kwai trai ngas thu kadon kajing telot kajing su hamet bat nga telot ngas thu elade ngamla banyat kasur ngamla ban kren namar kala arit kasur janga bat ngas thu kadon bah kajing ele haji im janga ngala ong man step ngamle jia seng shu na namar bakala te kata-kata te hadina tu bate ngas thu pate ngong kumnu nganam lej haba matasi kadon ka e ke plah si sa jan ba ka de ge seng duai o teng ong ngan lej bet ngong i henmen ong ngan lej jing seng duai bet namar bang atip matasi kadon ge seng duai bangi lej ban duai ya ka e ke ba ngi kerpat nu utrai na bata kan ke healing festival haba ong healing asu thu hi haba kampat sedang har ge jing pen khia ka dap don lupa haba ngarung ru jaka ngan lej ban lej jing seng duai haba ngarung ko to ka jaka haba ki syakri jo utrai ki ong yang ale wan shakmat pha duai kinu ki bawan mo ki bakit e kita kijing e ki bakit e kita kijing pang jing stom nga suthu ra de kadon gajing pang taman yeng ro suthu ngamla ra ka kha palat nu sun kai janga hadrenga aingu utrai kumnu bangale siklep mat hang to hi bo shakri jo utrai ukta kadalat pher bat nga suthu ba namar ba nga ong ba urendang janga umla shuban kren ngamla shuban kren namar ba ula long set hre hang to hi kasur kalat hang to hi bat ngala ban kren hang to hi bat ngaso thu ba kata kajing su kajing pang jangaro kala alat no ngaso thu e kajing pelat ngong peleng trai ka kamba ka jong me kala sedang ngaduk mata kaski bat shibun ngayo mat ye ki kamba ha ka healing festival bat ngaso thu e ka ebo ublei ule ha ka ni ka healing festival ro ngayo i shibun ki kamba ngayo i ru oi ngayo mat ru hi ba unu uslap bayo ru udai shaw slap jikar ku bar ngaru hi ngadei ru hi ka brio ka bala ngajar ho along su kriat kum tu henre bang asya nu slap ngayo jingkia pan ban bat ngayo pan ban kata ga jingkia ba utrai u ai namar ba unu slap ru umdei uslap ubawan ubri unre uwan no ublei bat nga aingu shisai utrai leng ba kan ga jing syakri ru ngayo shibun ki jingker ku kumnu ki syakri ki jong utrai ki ai ngadai omat shibun shisha ngadai omat shisha ki jingker ku kata-kata ngadai omat shisha ya ke ba ki hikai na bata namar hoi ngala dep e ka bible school ngayo mat shibun ha ka bible school ru ngayo mat shibun ki jikai kumnu ki syakri jo try ki ai ki jikai ki bolong ba pher ban pensani ka jing em ka jonga bat habang awan ha ka di bible school ru ngasu thu ka don ke e ke bo try udon ka plan ka ba kraw ha ka jing em ka jonga ken bat nga kermen ye phiru ki ba pej haba phiwan join ha ka di bible school ka hikai shibun yang i ke ba kraw na ka khtien ka jong ublei bat yo mat shibun ba ki kamba ka jing im kan kala kan sothu kumnu baka jing im ka jongi men shwa kalong bat menta kumnu ka pher ken bat nga songu shisai utrai batang kini borong ai ku buram shu ublei amen
Kwa ben dwai ni ka por ka bamenta ya pi. Ngek try pen kia ya pi. Un le ki kamba nam ta ka jim ga jong pi. Ba pi ru pi nang long shisha. Ki priu ka menang crown nam ta ka buram ga jong blay. Malam ba ka jim ga jong pi utrau nang yo e ka buram. Utrau nang yo e ka jing penan buram ken. Ngek abo kta open kia ule ki kamba abo open em ba pi em na ka menta utrai. Shisha ka ni ka perthai em. Kan di i shisha ya ka ta ka kamba ga jong trai. Baka perthai kan yo atep bau Jisu udai bu shisha leng ba kita ki kam ki jing trai ki jong pi baro. Ini dua ini ke por ke bamenta. Try aingo emego pa. Memede blay bo sop Spanya ke download ke bapat. Mede blay go try bo tau tmai ke long yeng ke long sem ki bejat ki bapat ki bapra. Ya ke jim jo ki briu ki bisyak kom syak te ha ke bor jong ke pop ha ke bor jong baman. Try aingo emego try ne ke por ke bakodor. Bani ki kon jame try ki snap ya ke ne ke kubor. Bal ki liot diang ru ya ke jingker ku leng ba ke jing pla jong i kong pediang. But try ngada dua men ke ku i kong pediang gum jo try men ke ku ru ko try ni ki kon jame we baro. Keren ya ke jing sup ya ke jing kemen ya ke jing bha ya ke jing snai ke jong pi ya pi ki ba pat do not ya pi ki ba pat men sim ya pi chi ki ba snow si ya pi chi sha ken ki ba da dagata ken ka jing thang ga men sim utrai pen tengen ya pi utrai pen tmai un pen kalai ke jing yam ke jong pi sha ke jing kemen ke jing su si ke jong pi sha ke jing rke pangada duai chi sha utrai ni snai ya pi utrai no le ki kamba ga ji em ga jong pi pagano no basniu ka no la ban ja ga ji em ga jong pi pagano no ga kata ka ba syaitan utmu penjat ono la de le nambar pidana ka jing ka jong Jesus Christ pagado ga ku pi ka koi ka khia bat shisha ka kam ka jam ga jing trai ga jing ta utrai no ka ku pi ha ka ga sngi bat ga sngi ki badang wan baro pagado ga ku pi pagaj ga ku ga jong Abraham Christ Jesus nang long ka pichlay ka badap kar haya pi hagar tengu Jisu nga duai kar ku na ifi way baro amen but amen tara na kar ku ifi onum klet ki jesang la shay ka singi hapo mintong ha district library ha ka por shibaji para ka por saw shiteng janmit blame kar ku ifi kin sikindo ishe jawai kublay shibon amen kani kalong ka jing pentip bat kalong ru kum ka jing khot sngo bha ya pi way baro baka Podnet Gospel Media Ministries kan pelong ke jeseng ke bakerpang hak waiterik hang thi ha jawai hak district library tangkat waiterik sngi sa jan hak por shibaje para ka por saushi teng janmit tekum ta kham tam e pi gidan se giant hills ki khat sngo bhai pi pin wan me sno tilang hak te ke jeseng ke bakerpang in duai na ka bantagi bapang bisitam ngin duai na ka banta ki badan ki jingdon kam bagengai try udan men le ki kamba haga de sngi khawai tre kumta bo jing duai lupa wan jing ni just saying kmi lenti lu bo blame le ki kamba kmi lenti begini ep haga te sngi kuplai chi bon try na ku ep amen